ka jingsuk bad phi baroh. Ngi la poi ha ka bynta kaba lai shaphang ka Maria. Bad ha kane ka bynta ngin ïa sngap shaphang ka jingpaw ka Maria ha Fatima, ha ka ri Portugal. Ka Maria ha ka jingpaw jong ka ha Fatima ka la paw haduh hynriew sien hynriew wat. Bad kane ka jingpaw ka la jia ha man ka 13 tarik jong kine ki bnai, sdang naduh u bnai Jymmang haduh u bnai Risaw jong u snem 1917. To mynta ngin ïa sngap ïa kine ki jingjia kiba ïasnoh bad ka jingpaw ka Maria ha Fatima. Ka jingpaw kaba nyngkong kaba la jia ha u Jymmang 13 tarik snem 1917. Katba ka Lucia, ka Jacinta bad u Francisco ki dang don ha lyngkha bad la ki langbrot, ki la ïohi ïa ka mei bneng ba ka ïeng halor ki sla jong u dieng pthi barit. Ka Maria ka la ong ha kita ki khynnah, "Wat tieng, ngan ym pynmynsaw ïa phi." Haba ka Lucia ka la kylli ïa ka Maria ba nangno ka wan, ka Maria ka la jubab, "Nga wan na bneng." Nangta ka Lucia ka la kylli shuh shuh, "Kaei phi kwah na nga?" Ka Maria ka la jubab, "Wan hynriew bnai lynter, bad ha ka sngi kaba 13 ha kane kajuh ka por ngan sa ïathuh ïa phi nga dei kaei bad ïa ka jingkwah jong nga na ka bynta jong phi ban leh." Kine ki khynnah ki la kylli ïa ka Maria shibun ki jingkylli, bad ka Maria ka la jubab ba kin sa poi sha bneng. Bad iwei i paralok jong ki iba la khlad noh shisnem mynshuwa i la don ha bneng, katba arngut kiwei pat ki dang sah ha dieng pynkhuid. Ka Maria ka la kyrpad ïa kita ki khynnah ba kin pdiang ïa baroh ki jingpynshitom ba U Blei u kwah. Bad kita ki khynnah ruh ki la pdiang. Ka Maria ka la ong, "Te phin sa shitom shikatdei, bad ka jingaiei U Blei kan sa pynkhlaiñ ïa phi." Ka Maria ka la ong shuh shuh ha ki, "Duwai ïa u Rosary man la ka sngi na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei bad ka jingkut noh jong ka thma." Hadien kane ka la kiew noh sha ka phang mihngi bad ka la jah noh ryngkat ka jingker tawiar jong ka jingshai kaba phalang. Ka jingpaw kaba ar kaba la jia ha u Jylliew 13 tarik snem 1917. Ha Cova da Iria, ka Maria ka la bthah ïa ki khynnah ban duwai ïa kane ka jingduwai ha man ba kut jong kawei pa kawei ka jingmaïa jong ka jingduwai Rosary. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Kine ki khynnah ki la kyrpad ïa ka Maria ba kan ïalam ïa ki sha bneng. Ka Maria ka la jubab, "Tang sa katto katne por ngan sa ïalam ïa ka Jacinta bad u Francisco, tangba ka Lucia pat ka hap ban sah kham slem." Ka Maria ka la ong ïa ka Lucia ba kan leit shah hikai, khnang ba kan nang ban thoh bad ban pule. Ka jingpaw kaba lai kaba la jia ha u Naitung 13 tarik snem 1917. Da kaba ïeng halor u dieng pthi barit ha Cova da Iria, ka Maria ka la kren ha ki khynnah da kaba ong, "Bteng ban duwai ïa u Rosary man ka sngi ban ïoh pdiang ïa ka jingkut jong ka thma, kata ka thma bah banyngkong, bad ban don ka jingsuk ha ka pyrthei. Namar tang ma ka marwei kaba lah ban ïada ïa ka pyrthei. Bad ka Maria ka la kular ba kan sa leh ka kam phylla kaba khraw bha, ba baroh kin ngeit ba ka jingpaw jong ka ka long kaba shisha. Ka Maria ka la hikai ïa kine ki khynnah ïa kane ka jingduwai. Ko Jisu jong nga, na ka bynta ka jingïeit ïa me, na ka bynta ka jingkylla bamut jong ki nongpop, bad na ka bynta ka jingpynbiang ïa baroh ki jingleh bakla pyrshah ïa ka dohnud bathlem ka Maria, nga aiti lut ïa lade. Nangta ka Maria ka la piar ïa la ki kti. Ka pyrthei ka la jah, bad ki khynnah ki la shem ïa lade ha ka jingpeit ïa ka ding ka dujok. Ki la ïohi ïa ki ksuid kiba i shyrkhei bad ïong, kiba long kum ki mrad. Bad ka mynsiem ki briew ki noh sha ka duriaw ding ryngkat ki jinglynñiar ba shyrkhei. Ka Maria ka la batai, phi la ïohi ïa ka dujok ha kaba ki mynsiem jong ki nongpop ki leit. Ban pyllait im ïa ki, U Blei u kwah ban buh ha ka pyrthei ïa ka jingleh riewblei ha ka dohnud bathlem jong nga. Lada ki briew ki leh bad bud ïa kaei kaba nga bthah, bun ki mynsiem kin kylla ka bamut, bad kan sa don ka jingsuk. Kane ka thma kan sa kut. Hynrei lada ki briew kim sangeh ban pynsngewsih ïa U Blei, kan ym slem ka por. Bad ha ka por ka jingsynshar u Pope Pius ba 11, sa kawei ka thma kaba kham shyrkhei kan sa sdang. Haba phi ïohi ïa ka miet ba la pynshai na ki tyllong jingshai kiba ym ju tip, to tip ba kane ka dei ka dak bakhraw ba U Blei u ai ba ka jingpynshitom ïa ka pyrthei na ka daw ki pop jong ka ka la jan. Lyngba ka thma, ka jingïap thngan, ka jingpynshitom beiñ ïa ka balang bad U Kpa Bakhuid. Ban lait na kine, ngan sa wan ban kyrpad na ka bynta ka jingaiti kyntang ïa ka ri Russia ha ka dohnud bathlem jong nga, bad ha ka communion ka jingpynbiang ha man la ka sngi Saitjaiñ ba nyngkong jong u bnai. Lada ïa ki jingkyrpad jong nga la shahshkor, ka ri Russia kan sa kylla bamut bad kan don ka jingsuk. Phew se, lada ïa ki jingkyrpad jong nga ym shym la shahshkor, ka ri Russia kan sa pynphriang ïa ki jingbakla jong ka ha ka pyrthei baroh kawei. Bad kan kynshot ban jia ka thma, bad kan kynshot ban pynshitom ïa ka balang. Ki bahok kin sa shah pynïap martyr. U Kpa Bakhuid un shah shitom shibun. Bun ki ri kin sa shah pynjot. Bad ha kaba kut, ka dohnud bathlem jong nga kan sa jop. U Kpa Bakhuid un sa aiti kyntang ïa ka ri Russia ha nga, bad kan sa kylla ka bamut. Bad katto katne por ki bynriew kin mad ïa ka jingshongsuk, ïa ka jingïohi paw ïa ka dujok, bad ka jingleh riewblei ha ka dohnud bathlem jong ka Maria. Ym shym la pynpaw paidbah tad haduh u snem 1927. Ka jingïathuh barieh kaba lai la pynpaw paidbah da u Pope John Paul ba ar ha u Jylliew, 26 tarik u snem 2000. Ka jingpaw kaba saw, kaba la jia ha u Nailar, 19 tarik, snem 1917. Ïa ki lai ngut ki khynnah la shah set byndi ha ïing jong u nongpynïaid shnong. Bad ym shym la pyllait ïa ki tad haduh ka 16 tarik u Nailar, kaba la long palat lai sngi na ka tarik ba la buh ban paw ka Maria. Ha u Nailar 13 tarik, la don ki paidbah kumba 18,000 ngut kiba ïalum lang ha Cova da Iria. Wat la ki khynnah kim don hangta, ka sngi ka dum blait blait bad ka suiñbneng ka long stem kumba pang. U lyoh u la paw bad tap halor u diengphdi barit, ha ka jaka ba ka Maria ka ju paw ha ki khynnah. Ha u Nailar 19 tarik, haba la pyllait noh ïa ki khynnah na ka jingshah set, ka Maria ka la paw ha ki ha kawei ka jaka phlang, jngai na ka jaka ba ka ju paw. Ka Maria ka la bthah ïa ki, "To ïai duwai jur bad pynshitom ïa lade na ka bynta ki nongpop, naba bun ki mynsiem briew ki poi sha dujok, namar ba ym don ba duwai na ka bynta jong ki." Ka jingpaw kaba san, kaba la jia ha u Nailur 13 tarik, snem 1917. Ka dur pyllun bashai ka la paw ha ki paidbah ha Cova da Iria, katba ïa ki lai ngut ki khynnah la kah da u lyoh. Ki dop syntiew kulap balieh ki la hap na sahit bneng, bad shuwa ban kynduh khyndew ki la jah noh. Ka Lucia ka la kyrpad ïa ka Maria ba kan pynkoit ïa kiba pang. Bad ka Maria ka la jubab ïa ka, "Katto katne na ki kin ïoh jingkoit, ym baroh. Namar U Trai jong ngi um shem ïa ka jingngeit ba skhem ha ki." Ka Maria ka la ïathuh ruh ba u Joseph Bakhuid bad u khyllung Jisu kin don ryngkat bad ka ha ka jingpaw jong ka kaban sa jia ha u Risaw 13 tarik. Ka jingpaw kaba hynriew, kaba la jia ha u Risaw 13 tarik, 1917. Ka Maria ka la pynbna, "Nga dei ka theisotti jong u Rosari. Ki briew ki dei ban pynbeit ïa la ka jingim, pan jingmap na ka bynta ki pop, bad wat ym pynsngewsih shuh ïa U Trai U Blei jong ngi, namar u la dep shah shibun ki jingpynmong." Haba ka Maria ka la jah noh, ki paidbah bylliñ kumba 70,000 ngut ki la sdang ban sakhi ïa ka kam phylla jong ka sngi. Ka sngi ka la sdang dum bad ka la kylla long kum ka tiar pyllun ha ka rong rupa. Ka pynmih ïa bun jait ki rong bad ka shad rong ïa kiei kiei baroh. Ha ka rong jngum, nangta rong saw, rong jyrngam bad rong stem. Bad kynsan kynsan la ïohi kumba ka sngi ka la mih noh na ka jaka ba ka don ha sahit bneng. La kumba ka wan kham jan ïa ka pyrthei. Ki briew kiba shong shnong ha ki jaka kiba jngai, kumba 10 mer na Cova da Iria, ki la sakhi ïa kane ka kam phylla, ka jingshad jong ka sngi. Bad katba ki paidbah ki dang sakhi ïa ka jingshad jong ka sngi, ki lai ngut ki khynnah ki la ïohi ïa ka ïing ka sem bakhuid bad ïa U Trai Jisu kum u briew ba la rangbah. Nangta ka Lucia, tang ma ka marwei, ka ïohi paw ïa ka Maria kum ka Maria jong u lum Karmel. Bad na kane ka jingïohi paw, ka Lucia ka la rai ban long ka riewniam ha ka jingïasyllok Carmelite. Te tang katto ka jingïathuh shaphang ka jingpaw ka Maria ha Fatima ka la kut. Ka Maria haba ka la paw ha Fatima, ka la ïai ban ba ngin ïai duwai ïa u Rosary bakhuid, nangta ban pynbeit ïa la ka jingim bad ban pynshitom ïa lade na ka bynta ki nongpop, khnang ba kin dup lait im. To ngi ruh ngin ïa duwai ïa u Rosary Bakhuid man la ka sngi, la ha marwei bad kum ka ïing ka sem. Ngin pynbeit bha ïa la ka jingim bad ngin pynshitom ïa lade na ka bynta ka jingkylla bamut jong ki nongpop. To ngin ïa duwai lang ïa ka jingduwai Khublei ko Maria. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria Bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ko Maria jong ka Fatima, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria jong ka Fatima, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria jong ka Fatima, to duwai na ka bynta jong ngi. Khublei shibun, U Blei u ïeit ïa phi baroh.